Dalam nu beliau, nu yalam niam mandi kan hun niam ka mandu panom wan video ka jing penim kata ka de ki syukur ba ka syukur daw no im ka syukur syaitan naman pa ka jing penim ka dai na am dai nang te balang jisu ha ba wan man seng ni ka balang wan man pendap ya ka jing temu jo ka pa ha khando kumbah beneng kata ka balang ka buseng ka dan tang ko jinget matang bai nong seng namar ba umla bai le percaya nani ban job Yesu usaitan wele ban job ya ki senran ki nombot ban ya ki banget naga wei ka balang ka Yesu la thung kata ka balang kala syap hari ki ken hun balang kala long kum ka bau briu ula le niti naga munta ka bor ka buram ju briu hi ula pens nyudur ya ka balang daga jingle ju lada dei tang hakru kom banang pedia ni kita nan jong no kon hun kata ka jina long khama rei ka jing pharia ya ka no kon hun kontra be ya ka jing jot cimpra kum no blei wapet bisa wi ilut un bisa ya ka jingmi ki kedun balang ba phera phera ki si